Comment ko para. Ha kane ka sngi, kane ka sngi ba saw jong ka novena ha ka jingisynei jong U Blei. Mynta ka sngi ngi buh i jingthmu na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong u Pope Francis, bad na ka bynta ka balang baroh kawei. Bad lyngba jong kane ka rosary jong ka jingisynei jong U Blei, ngin aiti pura ïa ka mynsiem jong i Pope Francis ha kti jong U Blei, bad da ka snam ba kordor tam jong U Jisu kan sait khuid ïa i, bad kan pyllait im ïa i. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ïa ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Kane ka sngi ba saw jong ka novena ka jingisynei jong U Blei, u Jisu u ong: Mynta ka sngi ïalam sha nga ïa kito ki bym ngeit ha U Blei bad kito ki bym pat tip ïa u. Ïa ki ruh nga la buh jingmut hapdeng ka jingshitom ba kthang jong nga bad ka jingshitrhem ba kin sa don kan sa pyntngen ïa ka dohnud jong nga, pynngam ïa ki hapoh ka duriaw bah jong ka jingisynei jong nga. To ngin ïa duwai lang. Ko Jisu ba isynei tam, me long ka jingshai jong ka pyrthei salonsar. To pdiang hapoh ka dohnud ba isynei tam jong me ïa kito ki bym pat ngeit ha U Blei bad ïa kito ki bym pat tip ïa me. To ai ba ki kjat sngi jong ka jingaiei jong me kin tbeh jingshai halor jong ki, ba ma ki ruh ryngkat bad ngi kin dup pynkhraw ïa ka jingisynei ba phylla jong me. Bad kin ym phet noh na ka jaka shongneh kaba dei ka dohnud ba isynei tam jong me. Ko Kpa bymjukut, to phai ki khmat ba isynei jong me sha ki mynsiem jong kito ki bym pat ngeit ha me, bad ha kito ki bym pat tip ïa me, hynrei kiba la kdup ha ka dohnud ba isynei tam jong u Jisu. Khring ïa ki sha ka jingshai jong ka gospel. Kine ki mynsiem kim pat tip katno ka long ka jingkmen bakhraw ban ïeit ïa me. Ai ba ma ki ruh kin ïaroh ïa ka jingsbun jong ka jingisynei jong me sha bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ngi sngewnguh ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ym don ïano ïano, ym don mano mano ruh ïa u bym ïoh ïa ka jingkdup jong U Blei ha ka jingisynei jong u. Ha kane ka sngi, kane ka sngi nyngkong jong ka Paskha, ngi kynmaw khamtam ïa u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, uba la khlad noh na pdeng jong ngi, u la phai sha ïing i Kpa. Bad ba ngi bret tylli ha ka bor jong ka jingisynei jong U Blei, ba lyngba ka snam ba kordor tam jong u Jisu kan sait khuid ïa i Kpa Bakhuid jong ngi. Bad haba in mih noh na kane ka pyrthei, ba in don ha kata ka jaka kaba u Jisu la pynkhreh na ka bynta jong ngi baroh. Bad un shong ban synshar lang bad ki 12 ngut ki apostol. U Pope Francis bad ki apostol kin ïa don ryngkat. Ngi don ïa kane ka jingkyrmen haba U Blei u theh sei halor jong ngi iwei pa iwei ïa ka jingisynei kaba khraw ba jong U Trai U Blei jong ngi. Te namar kata ma ngi iwei pa iwei, phi ba shim bynta lang ha kane ka nohphai sngi jong ka kynta kaba phylla bad ba isynei tam jong U Blei, haba ngi kynmaw burom haduh katno u Jisu u la shah shitom na ka bynta jong ngi. Bad haba ngi bret ïa lade hapoh ka jingisynei jong U Blei, ym don kano kano ruh ka jingkyrpad kaba U Blei um shah shkor. Namar kata haba ngi pan khamtam lyngba ka kyrteng ba don bor tam jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, baroh khoit ki jingangnud ki jong ngi kin urlong haba ngi pan katkum ka mon ka jong U Blei. Namar kata ha kane ka por nga buh ïa baroh khoit kiba la taip hangne, kiba don ki jingpang ki jingshitom, kiba don ki jingeh, kiba don ïa kine ki jingshitom bapher bapher, ba U Blei lyngba ka jingisynei jong u un isynei ïa phi iwei pa iwei ba don ïa kane ka jingpang jingshitom. To ka snam ba kordor tam jong u Jisu kan sait khuid ïa phi. To ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga ruh, ong u Jisu. Te namar kata to ngeit ha U Blei, ngeit ha u Jisu. Bad da ka bor jingisynei jong U Blei kan sait khuid ïa phi. Bad u Jisu u pan tang kane kawei na phi, bad kata ka long ba phin shaniah tylli tylan ha U Blei khlem jingartatien wat khyndiat ruh. Bad U Blei da ka bor jong u Khun jong u, u Jisu, un sa leh ïa kata kaba phi angnud naduh ka dohnud ka jong phi. Ka ang bad pyrta sha U Blei da ka jingsngur jong ka dohnud bad da ka jingsngewrit bad da kaba pyndem ha khmat jong U Blei. Bad da kumta phin sa ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Hynrei shuwa kata ngi donkam ban pan map na U Blei. Namar ngi baroh khoit ngi long ki nongpop. Ka shithi jong u Paulus Apostol ka long sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3 dkhot 23, ka ong ba ngi baroh khoit ngi la leh pop bad ngi da donkam ïa u nongpynim. Kane ka long kaba shisha na ka bynta jong ngi ki briew iwei pa iwei. Te namar kata bret tylli ïa la ka jingtlot bad ïa ki pop. Bad U Trai un sa pynkoit ïa phi. Kumba bun kito ki kam phylla kiba u Jisu u la leh mynba u dang don ha pyrthei, ynda u la map ïa ki, bad kito ki briew ki la rai ban kylla ban bud noh ïa u Jisu, ki la babe ïa la ka jong ka jingleh pop. Bad kumta haba ka mynsiem jong ki ka la khiah, ka met jong ki ka khiah automatically. Te namar kata aiti ha U Trai khlem jingtieng. Namar ba U Trai um kyntait ïano ïano ruh. Namar U Trai U Blei u ong, kitab Esekiel 33:11, ong ba U Blei um kwah ïa u nongpap ban ïap. Bad um kwah ïano ïano ruh ban ïap. Ïap ka mut ban ïap ha ka pop. Um kwah ïano ïano ruh ban ïap ha ka pop. Hynrei ban kylla kaba mut, ban leit phai sha U Trai bad ban ïoh jingkoit. Namar ba ka ktien jong U Trai ka long ba pynkoit ïa ngi. Kumba ngi shem ha ka Salm 107 dkhot 20, ba da ka ktien jong U Trai kan pynkoit. Te namar kata aiti nadong shadong ha U Trai. Jisu, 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 shim tip pura, shim tip pura ïa ki khun ki jong me. Shim tip pura ïa ki khun ki jong me, Jisu, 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 Jisu. Me uba khraw bor bad uba isynei, isynei ïa ki khun ki jong me. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Shim tip pura ïa ki, shim tip pura ïa ki, Jisu, shim tip pura ïa ki, Jisu, shim tip pura ïa ki. Haleluya, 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 haleluya. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To U Trai U Blei, ta U Jisu un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Un ïarap ïa phi ban khie joit da ka jingkoit jingkhiah. Un ïarap ïa phi bad un ai ïa ka bor ïa phi. To ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long barabor ka jingshai ïa ki kjat jong phi. To long barabor kiba tieng burom ïa U Trai. Namar kita baroh khoit kiba tieng ïa U Trai kin ym babe. Bad kito kiba kohnguh ïa U Trai kin long kiba stad. Bad kito kiba rakhe ïa ki hikai ki aiñ jong U Trai, ong ka kitab Deuteronomi, yn ñiew ïa ki kiba stad. To ngin ïai wad barabor ïa u jingstad bymjukut, uba long U Jisu Khrist U Trai jong ngi, uba long u lur step, u lur jong ka jingshai, uba la jop ïa ka jingïap da ka jingïap jong u haba u la mihpat na kiba ïap. Te namar kata, to ngin ïai long barabor kiba angnud ban ïoh ïa kata ka nong, bad kata ka nong ka long kumba U Jisu u la ïoh ïa ka met kaba don burom, lane ngi ong ka glorified body, bad ba ma ngi ruh ha kaba kut jong ki sngi baroh ba ngin ïoh lem ïa kata ka met ba la don burom, kumba u Paulus bakhuid, u apostol, u la hikai ïa ngi. Bad ba ngin ïoh ïa kata, ngi hap ban mareh ïa ka thong. Bad U Jisu hi u long kata ka lynti jingmareh thong. Bad ba ngin ym mareh ïa ka lynti kaba kylluid war. Ngin mareh lyngba jong ki shiah kiba thar, bad ka jingpang ka jingshitom, bad ka jingjynjar, bad ka jingeh, ba ngin jop lyngba kita. Namar ba U Trai u la ong ba ban ïoh ïa ka jingpynim ngi dei ban ïaid lyngba ka lynti kaba khim. Te to ngin ïaid lyngba jong kata. To U Trai U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka kyrteng ba don bor tam jong U Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.